Kat kum ki khubor bangalayos ngo ba ki Tourist Taxis Association kilaap ya karay hakajing yalang kasorkar mentakas ngulay. Bat kadai kata kabalapan long yang ba ngan lait ban up ban jos ngo ya kita kijing rai kasorkar mentan janmet. Namar ba kani kajing ajong ki tourist taxi kadai kaba lakta ya pun ba kisamla kijongi kiba kasorkar kalapan shulur ban ai ki kam ki jam lingba ka tourism henry kadai tang kalat kamai ya kita ki weipat ki jelah tikane kadai ka bor jong ka sarkar asam bat kane kadai ka balapan ba ya ka sarkar meghalaya jongi dang kontrol ka sarkar asam babaro kini ki jingkentiu ya kini ki kampen roi harjala jongi kidai baro ki kamba jong ka sarkar asam ha kaba kalawan ra ya ki karkhana simen sejantia ha kaba kalawan ra ya ki bos kiba kitu ki bos kiba dan sekitan nong kendong kiba lek man laki jaka ki tourist spot keleng baro kitu kidai ha kabor ka asam bat nang tapan kata kaba ngalalet mentan janmiet kerpang bangan let bangan ayah karai ke jonga namar ba ngalalet hang takum kalong kemi kabara don ka jingkit khli nak benta kita kisamla ngalalet kum kariu shimet ngalalet tang kum kata kariu madan dah ka mensiem kabak khia nak benta jongki ngam shim let paralok ngam shim let aware no ngalet bangan ayah karai ke jonga henry ondang lapoi hangta kim shim la itu wat yang ngaru kim shim wat ya la kita kilong kemi kibawan ban ajing kesian ki keren betang la kaman la jong kita ki driver tourist kim shim keli kim shim pertiu ba hatu phi wan na kanu kalyang ne hatu ngis ngu tenat na e me kata kajing wan jong phiru kim itu kim dan bakelim dan bakeren mat kata kadai ka ba ngim dei ban kwa borom na shumi na ka banta ki ba bon bah kita kisah melapat ki ba ngaju ai kam ai jam yaki menshua hak por ba ngaju shong kita ki tourist taksi man lau benai hakini ki shipau khatsan sinem balalek mat kadai kata ka banga ju so iet ya kita ki driver ki ba ju shakri yanga bat ngadon ka jingkit khli e ki ba ki don ki ba ong ba menshua ngaladon ka kali menta pat ngala kelat driver biang nomor ba melapan mio passenger mio kamai tang arsien laisien chitayo bat ba ni lahap bandit train no de kam misteri ni lahap bandit train no de kam kat kabayo dei kata kaba panlong yang ba ngakhi win tang haladia ngak kam mensim jonga ka yak sat nak menta jongki ngalet da ka jing so diao ngak kali jing mut nai ta iwe kong ngasu ong ki yarai kum no yong em ngi shu dei tang ki sopada te ngi shu ya sangap be ya kata karai jongki tang kum tahi ngasu pasang no bangan no namar ba kata kadei ke basut sab yang ngi kita kilong kemi lada kita ki Tourist Drivers Association kim dan kam ya ka jing kersian jong ni kita kilong kemi ya Henry kari ka kamram jong apat bangan perkhat ya ki babun nganum perkhat ya kata ka jing kwa burum ngakwa ba ngan pensyai bangan lek hangta banga kwa ban ai ya karai ka jong ngam kwa bangan sengap ya kata karai ka jong ki na takadaw ngalap hat no bat ngatang shu osngo hi baki ong bai ba kendang panpor shipho sengi kata kadai ka bangalatip lupa bakita ki kam penbiet kumbala penbiet kat ya iba arden kan kat ya iba arden ru dang penbiet kata ka reservation policy bandang thung kata ka expert committee kum kita kiding jubab ki bangalatip tin rai menengalek dang taka mensim ke ba satar
bangan ay karai ka jonga ba lada kita kitores Taxis Association ki pediang ya kata karai ka jonga ba dei ban pen kot no shisndan ya kani ka jingwan kini ki jing ya kani jakpo jong ki wei ki barjala ha kani ka jala ka jongi namar ba om shim dei bala sedang mangi ladang sedang lele mangi ngin poisya ka jingrem Henry ka jing sedang kadai naki bat ba wat langi long baro kita kinong India Henry ki Assam kim Shimla yangi kum kita kinong India kilap pensange lut ya kita taksi ki jongi kiba let sha Assam om tang ki taksi kilap pensange lut kita ki kali Meghalaya bandat sha Assam dikata ka dekaba kim Shimla burum bat kim Shimla pensyong dor bangi dei kita ki nong India bat kham tam ba ki pen ngat lang yangi ki pat ba baro ki pang ki basitom ki balet ki hospital ru ki la pen ngat lang yangi bat kita ki nong ya kawang mau kita ki nong lej penjulor kali dikata ka dek bom laban pedeng bat kata ka ding rai jonga hakani ke bangawan na ya ban ajing kersian ya kita ki tourist taksi drivers kadeba nga ai be ya karai ba ni deban pen sange shisundan dangla bangi sange kakamai hadu shi benai lentaru lada ka sarkar kampat ai ya kata ka jubab kampat ai ya karai ba on pen sange no hang tia khana para ya kita ki tourist taksi ki bawan na Assam kata ka de karai ke ba juat ke jonga ka ba ngidang la ba ngi du ya kata ka kamai shibanai arbanai ban ya bangi du ya ukhau ni sa asang kasi yang bagas nap hasil enter ka jing im ka jongi bat hadu ki pateng ki jongi bat lada ngidang bet biang ya kan ya jing pen bet ke sarkar ba ngindang up si up ya kata ka por kumbala up ya ka reservation policy kanum po bat nang taru kini ki nong Assam ru ki dei ki ba sngu baki mentoy ya ladi ki keloy bakin pendem Henry kila ong bakin num ai shu watang um phanyang ru bakila pen ki lo dio bat ba dei kata ka ba ka gas ru ka bakila pendo ki ba nila shitom lupa na dum kini ki benai dei kata ka ba habaki pen iya ka bor ngiru kala sok bahaya ngipan mangin snok ti yaki bangiru ngin numla ban pedang ya kita ki kali Assam bandung Meghalaya dang la bangi up ya kata karai hadu ba ka sarkar kan jubab no ngin dang yai beteng ya ki jin yaki